Shubor nakaslem jong unong san Hima. Namar ka Jinglay u Drok Hakajila ka HYC hnegasngi balang kalalit bin kindo yaulat ka jila UCH Vijaya Shankar ban pentip syakatanat kampo iyang ka sarkar pedeng ya ka Dawa ka seng ban bo da ka office Narcotics Control Bureau ha Shillong ban itrilang bat kitanat bapher na ka benta ban Khanglad ka Jingrung suk u Drok Hakajila. Habakran shikilat patai kubor ubaroi ku parsendam Presiden ka seng ulong ba kajingop ki khun samla ka jilla ya udrok kade ka jingyo suk palat ya udrok namar ba ka jilla ka don ya kata ka golden triangle bat ka jingdon ni ki national highway ki ba penya so ki we ki jilla sha Shillong bat shi ki we pat ka district ha ka jilla kumta ka seng ka dawa badewan bu da ka Narcotics Control Bureau ha Shillong khna ba kana banya trilang bat ka tanat pulit bat ki we pat ki tanat trekam ki ban Khanglad ka jingwan rung suk udrok ha ka jilla kaseng kani kajing lait kindo yulat kalai kranru halor kajing bombo renti kitna trekam ka sarkar pedeng halor kajing bha 100% ni ki scheduled tribe ki ban ka jilla Meghalaya dak bathung kam da ki banabar benar kebeningkong kadai ku mangitip di ka jela ka jongi kalade ka jela ka ba kajing jelai jong ki kam khai drugs ki kam edi drugs ba kum ta ter bat ka we na ki daw ki ba pelong ba ki kun samla ke jongi kin ngop ho drugs kadai ka jing yo suk palat yo drugs kajing sok palak ban penpoi yo drugs syakani ka jela ka jongi lemba ka jingjan ka jongi ya kata ka golden triangle ka bangiong lembangi jingdon ka jongi ya ki national highway ki ba connect ya ki way pat ki jela syang ni sa Shillong bat ki way pat ki district jong ka jela ka jongi ka way na ki jingdawa ka ba seng kala de ban penpau ha ki por ki ba rahmat kalong ba ka Ministry of Home Affairs kadai ban bu ya ka zonal office jong ka Narcotics Control Bureau hang ni Shillong kajingmut hi kalong balada ka NCB lani ka Narcotic Control Bureau kandon na Shillong kanla ban coordinate bat ka state police kanla ban coordinate bat ka customs department kala ban coordinate bat kiwe ki tanat trikam ki ban pet ban penti kena ban Khanglad ya ka Jingrung suk palat jong Drok sya kani ka jala ka jongi jen lada udrok umpoi suk sya ka jala ka jongi ki kun samla lani ki beri ki bangop udrok skinom yo Drok nang yo I kay ka baja kumakalong menta kamtam ang ni po Shillong ubri let thi drugs kinong thi drugs kumbathit jing thi ki rupai ba nakidukan namadan bakum ta ter tingingis ngo balada ka Narcotics Control Bureau ka zonal office jong ka kan don hang ni Shillong kan pen kham no kan yada nakata ka jing lan ba ka jing wan jong drugs sya kani ka jala ka jongi kata kani ka ba ka we kam benta sa kaway pat kabanta ka mangiyekren bat governor kani kapor kadai halor kato ka reservation 44% reservation na kabanta ki scheduled tribe jong ka jala Meghalaya katkum ki office memorandum ki balapan mi daka Ministry of Personnel and Training pi nakapor sa kapor kani kadai kaway na kimat ki bangiyekren bala ning ipet ya ki jaka trekam jong ka central government lani jong ka sarkar pedeng ka badon ang niya po jala ngiu I bakim but renti ya kani ka 44% reservation na kabanta ki ST kay ka belajar ya ka State Bank of India hapor baka khot ya ka advertisement ka khot banong ba ki balaj post namta group C bantre hapo State Bank of India hang ni hapo Meghalaya ka 100% andre hapor ba tepat ya kita ki 100% wanra di ki ST ki badai nasyaba ki bomde na ka jala Meghalaya tekandon jingmut ayu kata ka reservation kababu 100% tik na menta ka jala Meghalaya ki ST na Meghalaya lada omla ban pentrikam ya ka tengi na kaliang ka sing menta ka singi ngi kendu ka governor ngi ong ya governor ngi kerpat governor bu udai ban shim ban yekren bat ka Ministry of Personnel and Training ban pentikna bahaba pipen mi yakini ki office memorandum lani ki jing betha dairu ban budin ba kini ki tana trikam jaka sarkar India ki badon hang ni po Meghalaya ki dei ban bud ya kata ka office memorandum ha ka ba ki kun samla ki jongi khamtam e la ngi yo ya kata ka 100% ka reservation kan dei ki jing yo nong yangi ki trai muluk di nakaliang ka jongi ngi labu ya kani ka jing dawa khmat jong governor unshim unyakren untho lane un betha ya ka Ministry of Personnel and Training baka dei ban pentrikam ya kanika 44% reservation hang ni ha ka jala Meghalaya Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta
ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki Jingrung jongpi shaka Jingjop ki Urlong bat ki Galalong ka Jingshisha. MIT University Meghalaya ka Jingyat Lenti ka Bastang Shakalaway Bachok.